Ka fete, ka fete, ka fete kaba la pynlong da ka Wapung Skur Sport and Social Welfare Organization, WSSWO, kata ha ka 17 tarik mynta u bnai Lber 2025 bad ha ka 18 tarik mynta u bnai Lber 2025 ha ka shnong Wapung Skur ha ka madan bol Wapung, kata ha ka 1 baje nohphai sngi. Ha kine ki ar tylli ki sngi kan don ka ïatur masi, kata ha ka 17 tarik bad ka 18 tarik mynta u bnai. Ki masi ki ban ïatur ki long kumne: ha ka 17 tarik ki masi ki ban ïatur ki long Tliah versus Sawdong, Khynriam versus Pring, Stemshiel versus Pring, Thar versus Lynghot, Rngem versus Tiger, Stem versus Brai. Ha ka 18 tarik pat, Mynthna versus Shangwei, Lyngngo versus Jakor, Syang versus Satya, Thohso versus Plung, Tliah versus Syanglam, Thoh versus Shut. Ban ïoh ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number: 883734828, 87946192. Khublei shibun.